Prime Minister Jongkori India Narendra Modi ula poi hapo Jongkori ha Israel haga arfosan turik jong rempang bat ula sa kumba arsengi ai kata hadu ka arphon turik jong rempang tang arsengi hadin bau Prime Minister Jongkori India Narendra Modi ula lecha Israel nagalang jo Prime Minister Jongkori Israel Benjamin Netanyahu ula airu ya ko hukum ya ki sipai Jongkori Israel ban hirsma persya ya ko Iran dai haga step jong ka arpho praturik jong ubnai rempang haga por kumba khandai beje menstap unong sen shadon bor Jongkori Iran Ayatollah Ali Khamenei lambat ki weipat ki he sarkar bat ki he sipai jong kategori kila kelonyap ka jing kelonyap jong Ayatollah Ali Khamenei haki namding Jongkori Israel berkari Amerika kala penlong yaki Muslim kemudian hapo Jongkori India kibla penlong ru yaki jeki pajba ke berjar-jar hakeleng saudong Jongkori India halor Jongkori ke jingyap no Jong u Khamenei haga arpusan bat arpun ru turik Jong u rempang ar hajar arpun ru menteri rang badu Jongkori India Narendra Modi bat menteri rang badu Jongkori Israel Benjamin Netanyahu kelekran halor ke bon ba kimat ke bokongsan ban pen khlany ke jede hapdeng Jongkori India bat kari Israel ki kato kene ki mat ya ke baki ke yok bene kran kilong kabanengkong ke jede ke kerpang lani kata ke special strategic partnership kila menjur ban kentiwi ke jede sha ke kerdan ke kham kerpang ban nang pen khlany ha ka liang jong ka songsuk ke songsan ha ki jing yadari ka yok kam ke yok jam bat ka jingroi jong ki kam teknologi kabar ka jing ya trelang ha ka liang ban yadari lani kata ka defense cooperation kelekran halor jo ka jing pen khlany ke jetrelang ha ka kam sipai ka jing ya pen milang ya ki tiar yadari bat ka jekhun perca ya ki kenhun sengking atiar ka balai ke dei ka khayi ke pateng bat ka FTA lani kata ka free trade agreement kila yoro ban ekran halor jo ka jing nang pen he ya ka khayi ke pateng bat ka jing pen ya sakmat ban soi ya ka free trade agreement lani FTA hapleng jong gigi ardilgiri ka benta ka basau ke dei ka teknologi ba ka jing start thamai kila yoro ban ekran halor jo ka jing trelang ha ki teknologi ki bathmai kum ki artificial intelligence ki cyber security ka rep karyang bat ka umbam umdi nangta ka benta ka san ba ka khamkong san hangni kalong ka jinglong jingman jong ka Middle East Prime Minister Jongkori India Narendra Modi ula pen pawru ya ka jingdon kam ban wanra ya ka jingsuk bat ya ka songsuk songsan hapo jong ka Middle East bat ban airu ya ka jiada ya ki pajba no sosnong jong ka Middle East ha ka ka jialang kini ki arngut ki noyalam kila pen pawru ba ka jiada hapdeng Jongkori Israel bat kari India kanang kham khlan susu bat kenang peniar susu ha ki ki snam ki banangwan ki lat patha ko bor kila pen skamru ya ka jingdon jiade ka jan jong Narendra Modi bat Benjamin Netanyahu bat ka ni kala pen bitar lep lese ya ki Muslim kemudian hapo Jongkori India kumta ka jiade jong Narendra Modi bat Benjamin Netanyahu kala pen long ya ki ri jong ka Middle East ban bisni ya ka India Narendra Modi ula kentu ya ki nong India ki badon hapo jong ka Middle East bakin snob ha ban wan phaino chala ka Jongkori namar kumba kalong menta ka ne ka thma ka la ban Islam bar ka la ru ban wanra ya ka jinge ya ki nong songsnong Jongkori India kibran hakalang saudong jong ka Middle East ka thma Jongkori Iran bat kari Israel kan nang kraw susu nang ne sakman tong ndang ya ap ki weipat ki khubor ki ban nang wan khuble sibun ta thadu bi kendu ha ga weipat ka video